Ketika kubur keba kumkin nong snong jongga state hi brokoi ni haban pikir pha khamtame yalagi jonggi khun gi kiti habani pentit khamtame yagi kinja jingbam plastik lani gi kinja umso ki bangi thet lagi dukan ha keba la supply na shabar jela te marsenpli ya ka Facebook ngayo I ka wei ka video ha keba wei na ki riurong ba betrei ki mon sngoba kata iba nikije I la pen I yangi ya kawai ka video ha ka de ban ke jingsham ke jinglap ke jong I ya uksain ha kawai na kijat umso kata kade ka umso na ka company fruity kabadon hai package jong kakot ketu kabas la song hapo kakot ti new I hadin ba ila the pui kani kadi ka video agaba pin new I menta page hadin ba ila dep the agabul I page ya ketika umso hapo don da kiksan ti kani kalong ka babu jingma lada ni kum kinong song snong ngim pikir bha agaba ya de ban thiet ye kum kini ki jait umso namar pui balai kini ki company ki basna ya uni ujai umso kimpen I kimpen long transparent ya kani ka cover lani ya kani ka package namar ba ki kwa ba ladangi sna hakano gono goduru kinumla ban yoi te tat nda haba ki ot ki pit ki the kumtu shabar te ki sala ban yoi te namar kata ladangi ai pisai ki khun lane ladangi pentit hiru ni sngo ba ni tit eki umso kadebit kababit kababiang handai pose ngimtip shapo hidon daki knyang ki ba la ban kta ya ka kot ka macam tena mar kata kalong ka bi isat met bat ka iba imah du kata ladangi kumbi ya kum kini gicat umso te kabas ngau tena susu kolong ba hadin ba ila syam gani dang don susu sa south li kini ki umso ki ba nagaliang jong ki customer kla late ban pai ha gawin ki dukan ba ki la chet nagaliang jong I ba niki je la shimno ye kini ki package ila late ban IT no ye kini ki package khang bangkin le ya badon kam ha ka commissioner ka ba page ya ka food and safety mo ti nagaliang jong aru ngakan tu jur sha kini ki bor ba kini ki bor ba page khamtame ya ki jingbam ya ka kot ke khia badon haji jingbam namar lada pisu ya ngam pisu ya shong klikti haji shuki yap mano yap yupai ba hoi phile ya ga ba phi laben shet ya kam go jong phi ta ba phile ban le tes ye ki nadu ki do nadu ki jingbam ki bawan ra na shabar jala kum ki so ki jhor bat kiwi de ki marbam ba ni kum kinong snong ni mat jing kat hadu kini kising re ngayo I ba tanda hadu banda mi khubor hadu bagi ba kila sosat kila mi syakmat ban keren pi sale ya kam ndreng no pi de ban le la kumno shisin shibnai pide ban late chiyo ban late ban test si pide jingdon kambaro namangim la ban tip mi tikna ba ki babun hi ki debe ki jingbam ki ba sniu ki bawan na shaba po jaka jing te dang ha kini ki kindet sngi kindet tayeuru ngiyo ya ka khobor ha ka ba ya uso mango lene uping obangi ong wat kari Japan ru kala khang persa ki soping ki basalan na po ri India sha Japan ei kada hatu gini ki soping ki ba di shabari ki de ki soping ki ba malumala ani ki soping ki ba ki baput ki basma ki de ki ba kan sai na peding ki ba kan sai ki ba le di shabar hose ke Japan kadang karena namar ki syam ki lab ba brio hi isdang ban le bun jai hakba de ban pen I yang nu jai so te company yang shu menta te kitang wan kitang le ya katas bakar nang ban lab iki sha baro ba lada
Baro kini kijai so ibala shalan sete po rija pan kilong kumni kang no bispak bikin tit bikin so no pori India. Jan mar kata lada ye kini kiso bakan sai la ban kini kiso bawan sengile atau piken gibakan sai thara kinde gibakan sai kini kiso kiba la bu tangda ki pesticide itu tangda ki dawai ban pen I jubor ti kan kata yengi unong bam yengi ki consumer kan kata ma kan tam e ka kuat ka kia tena mar kata ngi don kamban test bit na kapor sa kapor balada gini gi so ru isniu ngi don kamban ban nginum sha ban shalan so ko state ki juni dangla bam don yekum gini gi jai so ban ka badon rei poi ba utit ubam dei uyo e jimpang ka balai khujai bat kumjuru ngiyo I state azam kumba Commissioner jong kani ka Food and Safety ilapan bana ba kila don kini ki bru ki bawi rong hagi jur hon pit kani ka video kadai ka video ka ba shisha mder ka ba su shna da manora mano ba su edit la ne ba su shna da ki hindi kadai ka real video ha ka ba gidon ki bru ki ba sedang ban le arsap ha ka ba dei ba ki jur sedang ban pen internet da ka ba ki wi rong ti lada ngi ikasi Itit ya kum kini kijak jur bapli kinong kendong pimtip itanan I jerngam ha idang plung ha re hose how to jur how to jengbam lale bagi but thok but tu iban penyap ya jing im gujung tang ban yok kamai spa uti barjela ikan ni ka bom la ban ini don kam ken ban cek ban pik thu ban pik ngor nakapor sakapor la ide hakino kino giliang ru la gede ka do kumbanga ong ka do ru gede ka bakung san bahar bengi haban cek la gede ka do siar do kha do masi do snyang do blang pat kiwi kiwi cek do ni don ka ban cek no ka ban tes la ki don dawai ne am hakini do kumjuru ye ki jur kiso la ni kini ki jingbam plastik ki badan hapo ki plastik lagi deki umso lagi deki neki kinja chips ki badan lani ki jingbam plastik ini don kam ken ban cek ban pe tu nde ban su shong na shuki ban ong la dalam wanra ki la shim ya ka position ban pe na ka banta ka jingba na ka banta ki jingbam ki ba wan ban supply posti jing ki de ban le ya ka ka upai ba le nong mut bit ba ubyang ubit utit ubam ushet ndre kadon kam nagabanta jongpi nagaleng jongpi ki bahalo nagaleng jongpi ki department village o field ban pendep ki tes man la kabanai kanang ba kanong safe yangi ki consumer ni yangi ki pat nong sosno le shibo